ko himmen ko para bayid how try Jisu Christ ha ka jimpuson mendakasni ngidang yusno kumno ki bange ki kristan ki nongbud jong ka lindi patimay kiloftang banlong baslur hakamat ki jingsha lebein nabaka don ka jingsha lebein ka kubor baba ka priang kerleng hake jingim jongi ni don bun ki jinge henreng ngi baharo ngi duwai bangin light na ka jinge bangin light na ka jingjenjar bangin light na ka jimpang bangin light na ka jingshitom ka jing duwai jongi baharo bor kalang kumne ngi duwai bangin don ka jinge da barabor henrek kai ka bak ka beneng katrang kabeneng katrang nangi bangil long ki ba pinpriang ya ka kubor babhada ka jingim bale uble ula ai jingim yangi bale uble ula pha yangi shaka ne ka pertai bangin du pinpriang ya ka kubor baba ladang ile ya ka ne ka kam uble usngabha e halo jongi bale uble ula pha ya Jisu ban pinpriang ya ka kubor baba But lemba ke jimpin priang ye ke kubor baba ulakwa ban yada yangi ulakwa ban sumari yangi kanamba ngiru ngille kumju kane kalonga jingkwa jongu ble kane kalonga jingkwa jongu Jisu namar uble ula ai lut nadong shadong how Jisu but lada ngikoloi ban aiti yalade how Jisu nginsa yo lut yakaba uble ula ai how Jisu lemba ke jingya jan jongi badu Jisu ngiru nginang yopidiang yakaba uble ula ai ha ujisu badu uble ukwa kumno nangi utrang ayu nangi ukwa kumno bangi im ha ke jingim ngi im badu Jisu ngi ngeit ha Jisu bad ngi kongo ya Jisu bad ngi le yakamon jongo uble banaga taga daw Jisu ang kai kamon jongo uble kamon jongo uble kalong bara mangi ngin yo jingeda kamon jungu belai kalong bara mangi ngin poi shaupa kane kalong kamon ke jingkwa jungu belai ni part ni dua ayu ni ting ya kane henre tang kawe ngi don kaman le haga jingim jongi le ya kamon jungu belai le ya kamon jungu Jisu but ya ini baru Jisu haga jingai naga taga Jisu wang ngi kiba ngeit hau Jisu ngi kiba pediang yau Jisu ngi kiba kongo yau Jisu nginom sliang but nginom tengan badu Jisu terwa yalade kumupu kamshimut kade haka durupuendre Jisu terwa yalade pura hangi kamut ke jim pediang yau Jisu jim kongo yau Jisu jingi jongi hau Jisu ke jinge jongi hau Jisu kapelong yangi kikun kibadap daga jingai but shisin bangi dap daga jingai Jisu ong nginom tengan nginom sliang habau Jisu keren syapanga ne ke Jingsliang but ke Jingthngan ngimde ban shup pin kutno but haka batarai haka perkat hoi Jisu keren syapanga Jingthngan jangka met but ke Jingsliang jangka met Jisu shimla keren iya kan namar bale hakari kenja habaki paid Israel kileyo bam bandi hakadur mana enda kilade bam hadin shipor arpor kilostang bantengan kabamut yake jimpidiang yaka manna kalamshimla pensange pura yaka Jingsliang jongki neke Jingthngan jongki henry Jisu part minta uang ngalong upu bawan hiana baneng kabamut yake jimpediang pura yau Jisu hake mensiam jongi ke jingkongu yau Jisu ke jinge jongi hau Jisu kan pinduno yake Jingthngan jongi lembaga nekti ni haben sautu ayu ni haben sautu Jisu mshimlakaran chapanga jingkwa jonga do Jisu mshimlakaran chapanga jingkwa jonga met kabang yoi en reu Jisu la krane ye kaba palat ia kane
Kaya kata palat kalong ka Jingthngan jangka mensiam. Ka mensiam ni baru ngidon mensiam hapo jongi. Ka mensiam jongi kasliam. Ka mensiam jongi katengan. Kumba ka med jongi katengan. Kumba ka don jongi kasliam. Ka mensiam jongi ru kadon ka Jingthngan kadon ka Jingsliang. Buon apeng jongi ngitrai sitamban penbiang ya ka Jingthngan ayu ka Jingthngan jonga do. Henry Jisu ong ngimte ben sakut hakaba penhun ya ka Jingthngan jonga do Jingsliang jonga do Henry ngide ban long ki bai trai sitam ya jan badu Jisu kramba ka Jingthngan bat ka Jingsliang jonga mensiam kan da. Kapamut balengim hagane ka parte balay ublay ula tao yangi balay ublay ula pa yangi bangindup trishitom nagabinda kane ka Jingthngan nagabinda kane ka Jingsliang kamensiam jonga bajampi kasliam sliang nagabinda Jisu nagabinda upa nagatakada Jisu ang upa ula ay lut natong shadong hanga kapamut ladangi pediang yau Jisu ladangi kongu yau Jisu ladangi ay badu Jisu ka Jimmanto e kalong ka Jingsliang jong ka mensiam ka Jingthngan jong ka mensiam jongi kan kut no hau Jisu ka mensiam kan kun jurut habangi iriau Jisu habangi kongu yau Jisu light no yakane omdon kano ka jimpen biang ya ka mensiam ladangi yok karlut ya ka spa jong ne ka parte neki karlut ya ka Jingsnga bha jong ka parte ladang yo lut ya ka Jinggoman jangan ka parte kata baro kamla ban ben kun ya ka mensi lese pin ban ka pendut ya ka mensi na kata kada Jisuang kalong ka ba ya urus pa ban rong habeneng kalong ka ba ya urus pa ban rong habeneng kabamut kata ka Jingthngan nagabenda ka kaspa ka Jingtrang nagabenda kaspa ka Jingkwan nagabenda kaspa kamla ban penhun iya ka mensiam te bunsin ngi bakalalindi ngi sausi kloi bale namar don ka jingshitam ha ka dojo ni kadon jingshitam ha ka jingmo jimbar kha jongi kadon ka jinge ha ka majoni ngi habani ad kam palat ya ka ne ka jingsotu kane ka tinu bale kane ka gospel ka hikai ngi ya kane nagata ka daw habaki apostol but ke sinran jungu Jisu ki akendu jinge hakadur janga jingsha leben ha Jerusalem kila mare kila pejingai na Jerusalem ki mare baleyu benyada ya kadojungi kabaki mare but kala kabaki la pejingai kaiga jimmandoi katsa bakila leit kila pinbriang ya ka jinge habakila shashitam kindiyat haka dojongi habakila shashitam haka physical body haka meljongi kam jimmandoi kalom ka kubor babha kala priya Jisu hi ula pelong ya kane ka jingshale bein lada omdon jingshale bein kam meljongi kan mare lada ka meljongi kam mare keleng ka Jimmandoi kalong ka mensiam jongiru kan poisha kata ka jaka te habangi shashitam hakam met ka kubor baba ka priang ka jingidu ble ka priang ka jinget kan roy but kane kalong ka Jimmandoi nagata ka daw Jisu laong yakiniki kibriu wat num tre nagabinta ka jimbam ka basepe sep Henry tre nagabinta ka jimbam kabayalam ya pisha ka jingimbam chuko traina ka benda ka mensiam habangi traina ka benda ka mensiam lese ni yakendo jinge ni yakendo jingjenja kata ka jingjenjar kalangas bo ba na ka benda ka mensiam lese hakinga sem jongi haka imlang salang jongi haka jingede jongi parabru ngila bandon jinge kita ke jinge kata ke jingjenjar ban pen roy ya ka mensiam jongi kan yarap kan penhun ya uble namar uble shim kwa bangin penjot ya kamen siam jongi uble shim kwa bangin du na kane ka parte
nginduai na benda kan ke jingai Jisu bayit karku kardo yangi penroy ke Jingthngan penroy ke Jingsliang naga benda ke beneng bangin dupla balong ki kun ki babud yame ki ba imbat me enyaro ya utrai Jisu Christ